Ka khubor mynta ka sngi, ka jingtip kan roi. Ïa kaba ngi lah ban shem na ka kitab u Daniel, ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 4. U Daniel u ong, ka jingtip kan roi. Ha ki sngi kiba khatduh, ne kaba kut jong kita ki sngi, ka jingtip kan roi. Bad ki briew kin ïa bun kam, bun kin long kiban phet shane shatai. Katkum Daniel 12 lynnong, ka dkhot kaba 4. Haba bishar bha ïa kine ki sngi, ki juk kiba ngi im ki long shisha ki sngi ba ki briew ki ïa bun kam, ki ïa phet shane shatai da ki kali, ki rel, bad da ki aeroplane. Ngi im ha ka juk jong ka jingstad science and technology, kaba la pynsuk tam ïa u briew ha ki liang baroh, ha ka leit ka wan, ka trei ka ktah, ka pule puthi. La ïoh ban pyndonkam mynta da kita ki kor jingstad science beit, ki mobile, ki computers, ki la pynsuk pynstet shibun ïa ki kam. Katba dang mih ki kor jingstad, katta u briew ruh u nang bun kam. Mynta lei la mih sa kita ki artificial intelligence kiba khot AI, bad ki robotic, kaba la pynsngewphylla shisha ïa ngi lyngba kine ki technology. Bad ngi ïohi ba kane ka jingstad jingtip ka da roi stet shisha khamtam ha kane ka juk ba ngi im. Te kumta, kane ka jingïathuhlypa u Daniel kam dei shuh ïa kaban sa wan, hynrei ka jia ha ngi mynta. Bad ngi long ka pateng bynriew, generation, kaba ïohi ïa kine ki jingïathuhlypa kaba da ki spah ki hajar snem mynshuwa. Bad haba ngi pule ïa ka ktien U Blei khamtam ïa ka kitab u Daniel, ka plie ïa ki khmat jong ngi mynta bad ngi ïohi ba ka juk kaba ngi im ka long ka juk jong ka jingroi ka jingtip. Ha ka ktien nongwei ki ong knowledge increase. Bad haba ngi ïohi ba ka long kumta, ngi tip ba pleng ngi im ha kata ka juk jong kaba kut noh kita ki sngi, ne ngi im ha ki sngi kiba khatduh tam, ba kam dei ka jingsdang, hynrei ka jingsdang noh jong ka jingkut jong kiei kiei kiba ha kane ka pyrthei. Bad haba ngi im ha kum kata ka por, kan long keiñ ka por kaba sdang noh ki jingjynjar keiñ. Balei? Namar kata kaba kut ka la jan keiñ. Kumta, ba hapoh kane ka por jong ka jingroi ka jingtip, ka ktien U Blei ka ong ba kan long ka por kaba jynjar. Kat kata ym shym la don naduh ba la long ka jaitbynriew haduh kata ka por. Daniel 12:1. Ka jingroi jingtip ka long ka dak sha ka pyrthei ba ki la sdang kita ki por ba jynjar. Balei? Namar ba la jan ka por ban pynhap noh ïa u Lucifer Soitan na kata ka jaka bneng, ka heavenly realm, sha kane ka pyrthei. Bad kata ka por ban pynhap ïa u Soitan sha ka pyrthei kan long hamar pdeng jong ki 7 snem, ne kata ka shi taïew kaba khatduh ba la ong da u Daniel. Ngi lah ban shem Daniel 9:27. Ka Baibl ka ong kumno? Bad ha kata ka por yn pynim ïa u briew jong me ïa kat u ban shem ba la thoh ha kata ka kitab. Daniel 12 nyngkong, ka mut ba yn pynim ïa ki Israel hapoh kata ka por jong ka jingjynjar ba kaba long ka por jingsynshar u mrad khlaw ne uta u Khrist lamler. U Daniel u ïathuh ruh ba kata ka por kan long ka por ka jingmihpat kiba ïap, tang shu pynhap ïa u Lucifer Soitan sha khyndew. U Daniel u ong, bad bun na kita kiba la ïohthiah, kiba la ïap ha ka dewmet ka khyndew, kin kyndit, kiwei sha ka jingim bymjukut, kiwei pat sha ka jinglehrain bymjukut. Daniel 12:2. Ki briew ha kane ka pyrthei kin roi ha ka jingtip, Bad kin long kiba bun kam katba nang ïaid ki sngi tad haduh ka por kaba kut keiñ, kumba ong u Daniel. Daniel 12:4, ki briew kim don por ban wad ïa U Blei, ki bun kam ha la ka sngi, ha la ki jong ki jong ki kam. Ym don por ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei. Ym don por ban duwai. Ym don por ban ïatei ïasyllok shaphang ka jingmaham U Blei ïa kine ki sngi ba khatduh. Haba ym don por, ym don jingtip ruh. Bad haba ym don jingtip, ki briew ki jot noh. Dei ïa kane ka rukom ba U Blei u ong, ïa u paidlang jong nga la pynjot namar bym don jingtip. Kaba mut bym don jingtip ïa ka ktien ka jong U Blei. Namar me la kyntait ïa ka jingtip, nga ruh ngan kyntait ïa me ba men ym long lyngdoh lane priest satia ha nga. Hosea 4 lynnong dkhot kaba 6. Kane U Blei u kren ïa ki khun Israel. Te kumta, katba u briew u dang bun kam, ka phet shane shatai, katba ka jingtip ruh ka nang roi ha la ka sngi, ngi la jan pat ban poi sha kaba kut jong kita ki sngi. Ngi la nang jan sha kata ka por ka jingjynjar ba, kaba ki khot ha ktien nongwei Great Tribulation, ba la kren da u Daniel bad u Jisu ruh kumjuh. U Jisu ruh u ïathuh ha ki synran jong u, u ong, naba hangta ka kordit ba kan long, kat kaba ym pat ju long naduh myndang long ka pyrthei haduh mynta, em, lymne kan ym long shuh ruh. Ngi lah ban shem na Mathaios 24 lynnong ka dkhot. Ngi burom bad pdiang ïa ka jingshem ka science, hynrei ngi dei ban kynmaw ruh kumba la ong u Daniel, ba kata ka jingroi ka jingtip ka roi keiñ, hynrei ki sngi kiba khatduh ha shuwa ba kut kan poi, bad kita ki long mynta keiñ, naba kata ka ïa ka long hajan. Jingpynpaw 22 lynnong dkhot ba 10. Khublei shibun.